Pidan jing sungo tangan emaga jing em ga jong fi. Nangai man laga sengi tangan namar bangi klan ngi kwa ban bam ka khapo ka dawa tedeng tangi tres hitam ban yo ya ka bam klem ka bam nginam la ban em namar kamet ka dawa ya ka bam padeng tau breu utrut yo mau ba dia ka ding utres hitam krok shi krok khnang man pen biang ya ka ne ka khapo ka jong o ya ka ne ka jing don kam ka met ka jong o Pidan em ya ka jing tangan ha ka ne ka sngi pat ha ka ba kan jaman sim hoi ka khapo ka kedang handrek ka jingmut jong phi ka thli ka man sim jong phi ka suda phi sngo ba la phi bam kat ba phi bam phi pendap kat ba phi pendap ya ka ne ka ba kan jado handrek ka ta ka man sim kanang swai kanang telot kanang thli kanang suda phi sngo ko man shu yap no phi sngo bagata ka jing im ka jong phi kan kut no phi sngo bom dan lat phi sngo bom dan lenti shu ya phi ka thangan ri phim laมันเป็นกระดังยาละดีเด้งตากันในกระสงีกว่าบันองอีฟีบ่จีซูองงาลองมังาอุตาอุกปูจงกะจิงเอ็มกุมบากะเม็ดกะดาวายากะบามกันมาบ่กะมันซิมกะจงฟีกำยาได้จิงบามดะพิทับดะกะโนกะโนปัดกะจิงบามหันเรกะจิงบามกะบะได้มันซิมกะได้ตังอุจีซูอุบะลองมาอูกันอุกปูจงกะจิงเอ็มแต่เด้งตากระทินกับจงเบลย์กับองกบเนี่ยโอ้จีซูอูองเยลเดงาลองอุตาอุปูอุบลาวันเฮียร์นาเบนงลาดังอีปุลีนูยานิสกับน้องกับบันเรียวกับเดคัดกับวาสาวพระอุจีซูองงาลองอุปูจงกับจิงเอ็มงาลองอุปูจงกับจิงเอ็มบลายบูจีซูองiniกินเตียนกระดาวกระลองบากินกิบริวกิบูดยูจีซูบัดจีซูเละกิคัมบะBagata kamba kalong ba open roy ki santli kita ki pu ki roy hadu babsai kita ki san hajar bat artli ki do kha kita ki la roy bat labsai kita ki san hajar bat deng ta ba kini ki brio ki la bod yu jisu ki la wahat yu jisu namar ba u jisu pendap ya kata kpo ka batangan ka jongki tading ta ba u jisu u kren ba ruong gumni hakal nong ka ban riu ka dekhot ka ba lai po ong namar kata ki la kli u ka ei ka dak ka phla ka ti ba melale bangin yu i bangin yu ngai hame ka ei ka ba melale ki pa jungi ki le bam na kata ka mana ha ri khlaw kumba la tho ukpu na beneng ula ai haki ban bam anda kum tau jisu ula ong haki shishang ong api omdei u Moses ubla ai api yau tau ukpu na beneng henry ukpa jonga ula ai api yau tau ukpu uba shisha na beneng namar ukpu jong ublei ulong uta ubawan hiar na beneng bat uba ai ka jingim haga berthei namar kata kile ong u ko try to ai hangi halagas ngi yau ne ukpu ujisu ulayatu haki nga long uta ukpu ka jingim jar ubawan hanga onam thangan ba jar ubang nget hanga onam sliang lano ru tading ta ka testament ka barim Moses hoi ula duai show blay bodu blay ula pa yu tau mana haga daga riklau haga por baki kila thangan don bam haga riklau hanrei la pa dau blay yau tau kpu balawan hiar na beneng bakilaya bam yu tau kpu bat kilaya kedang baru jisu ong bau kpu ba shisha umdei kata ka mana umdei tau kpu bau Moses bagi taki pat ba kilaya bam henrei kpu ba shisha udei ma ukan namar ulang ma uta kpu jong ka jingim tade hang ta lada kita ki breu kim sim la yo yu tau kpu ha gari klau kin de jenela yap lut baro kalong kum chu ru lada ngi ngim bam yu jisu ha ka jingim ka jongi lada ngim la ban digest yu lada ngim la ban pediang yu ha ka jingim ka ba mut hi ka jingyap kalatikena tade hang ta lada pi pediang yu jisu pila pediang ya ka jingim kumba kini ki khon Israel hakidon na kari klau kila bam ya tokpu ba kila im kum juru ladangi bam ya jisu kama ko di ka pertai ka kari klau kamla aban ai jing bam e kari klau don tangi ka don taki siap kani ka pertai ka la aban ai tangi ka siap ya pi pin bam tangi siap pin bam tangi to khando kanom ai jing im ya pi don kam yu kpu kani ka pertai kanam la aban ai jing im ya pi
dan tang du mau tang do siap batang daga jabok jaban sudah Henry tu pediang fi yau ne kupu namar de ublai bola ai upa ilo jong ukun baru kun ulawan kumu tau kupu bajar ubam yu onom tangan syuk lano bajar ubang nget hau onom sliang syuk lano ru ang ujisu tadeng ta kwa banong ifi kani kesengi lada kani ke perthai kam ajing tengan ni fi lada kani ke perthai kam ajing hon ni fi nganget pidan tu kan niam dai pisule men le pimdan jing hon pimdan jing suk pimdan jing tengan pimdan ya kata ke jing hon pimdan sisai ta ke jing kedang dai pisule ko kedang wanom le kedang namar pisukor ya lade ba miu jisu tefin kedang ba miu tefin im ba miu tefin dap papinom yap syu lano ru tadeng ta pediang yu jisu wanom kentat yo shish kumune shish bam komune ni ngat komune kau no fi kentat yo fila kentat ya ga jing im ki Israel kila tangan kila bam la ga bam penban ulong batiang penban ula ajing im yaki bam yu jisu ni lu kam tiang bani kamana unili ukam pa bani kata kamana ya ga bagi kun Israel kila bam ki kun Israel kila bam ka mana ha kila yo ban pen kedang ye ka po u jisu un pen kedang ye ka jim ka jong fi ini dua ke ne ka sngi ka bamenta ba ngai utran ai bore fi apil pelasang ban bam ki ge jong ne ka perthai ki dang siap ki dang ki mau ki dang ke jabok jaban sudah kabala ban penyap ye fi kita ki nom la ban ai jing hon ye fi kanom ai jing bang ye ka sintur ke jong fi kanom ai jing thiang ya kita telik ki jong fi dei ta utrai uba kham thiang bani ka rongap dei ta utrai uba kham bang ban ya kano ken ka babang jong ni ka perthai mat yo a to khmi ba to mat utrai ulong babha ong ka tien ka jong blai mat yo tes yo pediang yo play ka donot ka jong fi play to ka sintur ka mansim ka jong fi pediang yo bam yo ne persyang ne ka jing im ka jong fi ka nom long syok kum jo bangangai utrai pen ngoi ne ka khubor na maru ie je fi kan tai yu fi don nagari klau fin sayap pediang yu pinyo jing im tran ka khui fi inde doai ne ka sngi ka mamenta tran ne ka por ngawan boti ne khon ba kodor jame ko trai ha baros ka tau long persya plat ya ka kerteng ka jong me trai mar ka de ka jing biet ka de ka jing long khna ablai Rain hakan ni ka sngi wi asngau ko kan rat ik tin ka jong me trai namar me dei me ukpu bolon her na beneng ukpu ba ajing im ken ya utau batngan ba trai ka ni ka perthai ho ka pentngan ni ki breu namar kam ajing hun namar ka ni ka perthai ka ai tang yu siap batang yu mau tangi kita ke jakhlia ke jakhla tangi kita gi ai ki bamla ban ajing im ka bala am pen sneu ka bala pen yap rai trai me la wan ko kan rat Kenang bau niu kun jeme unyo ya kata ka jingbang ya ka jing tingan. Kenang bau niu kun jeme unyo ya kata ka jing hun bat ya kata ka jing tingan ha ka man sim ka jong u. Ngadwai nga kerku ka try niu kun jeme. Hallelujah try unam kan tat chu imeru ne ka sngi. Ka khubor ka lawan ka ba shai ablai. Lagi kun Israel kim pediang ka mana kin jindalayap. Ndai namar baki kila pediang kili yo jing em. Kat no tam bau niu kun jeme u pediang me ka ne ka sngi. Uyo ya ka jing em ka babam jikot. Baunum tangan unum sliang syu nadu mentaga sngi hindrai ke jing tengen ke jong me kan wan ha ka men sim ke jong u ke jing hun ke jing suk ke jing dap kar hai kan shlei ha u nadu ne ke sngi ngadwai nga ai ngo trai ye ni kong ro ablai ho ilong persya ke kerteng ke jong me trai hindrai kata ke de tang ke jing biet sudah men shwa hindrai ke ne ke sngi pediang ye me ko trai ngadwai nga kerku melong me ku jong ke jing im ha ka tengu jisu amen but amen Nasngo ni ka podon shibon na pedeng jong fi. Ya ka bau try ukhat ya pi. Shibon. U Jisu terwai la di. Ong kun bam ya nga. Finom babe lano ru. Mat ya nga. Ngalong batiang bot babang nam ta ka jing im jong fi. Ngan a jing im ya fi. Kata ka de jing kular ka jong try. Phone ngi pilam nan ru shikani ka office re jongi. Ngidang ni opa nang thamai nong kriam. Ngidang ni no sngi ba ar ru sing sa jan tagyo. Ngi da sotanat e ban kendo ifi kublai shibon amen